Kublai baro ki viewers khamtam ya ki football fans jong state Meghalaya kermen pi sotanan ban pe ye ki khubor khamtam hakbe de ba ka football lane ki sport ba per te hakne ke video ne pe khine rakbe de ba ke jingle khai jong ka community shield hapdeng ka Premier League champions lane ka champion jong ka England ka club Arsenal Persha ya ka Manchester City kabade karena sa tingin pe lasing ublay kabade khan riu tarik banai ba pra arjara phunriu kandon ka match play final banyakni ya ketika cup kabala khot karteng ka community shield cup ma habdeng kini ki radbah jong ke England bat ki radbah jong ka Europe hagaba ka Arsenal kala syaremno ha ka Champion League hakmat ka PSG mentahi usnem haswa ban sajam syak World Cup tina markata menta ka kenti kani ka Premier League champions badina po England kan sa host lani kan sa pengburom banyele kai persya ya ka Manchester City hapo Wales mo te hakabya dei ban ki nong yalam leni kita ki coach jong kini ki artli ki club ki lo ongkumni ba nagaliang jong ka Arsenal kabadi ka champion jong ka England kala keren chai ba ngin la bai ban pelim ya ka Man City ha ka ba ha kini ki jingele kai ki baladep ha kini ki match play ki baladep ka ba hapo ka Premier League match ka Arsenal kalau penlim hapro Arsen kijingile ka laga di kahum lani awi tina markata ki kermenru ba menta kekentiken la bit ban penrem lani ban penlim ya ka Man City namar ka Man City kan yele kai klem u star lani klem u rang yele kai bo pau nam ba yele kai napdeng uta urodri ubadei world champion jongka di Spain. Henry nagliang jongka Arsenal pada kidon yagi klur yele ai jongka England kum u Saka, Declan Rice, nangta kum u goalkeeper jongka Spain, u David Raya, nangta kum u defender jongka France, u Saliba, pat kui de. Henry nagliang jong ka Man City hak jing yalam jong u coach ba thamai jong ka u Enzo Maresca ulakular ba un penile kai gini ki star player ki badon haka kum u Halan bat kui de kurmen ba ke jingile kai ke banukong jong u banyo kini ya ketika cup community shield kan de ki jingile kai ke ba pen saknam ladaula ban penjob ya ke Arsenal Tikermen hakani kesengi ki supporters jong kini ki klub kin pej nakbenta banyoi mano banyora ya ketika community shield jong usnyam arjara pendriu bat kapor ban sedang ya kani kijingile kai kande nyau sitang mo nyau sitang ka channel ka ba phila ban pej kande ha ke channel dan sport hapo India de kermen ba pin ya support ya lagi jong ki club walada ni de ki supporters jong kiri baper hakini ki jingle kai jong ka World Cup ha ngatip ni don ki supporters ki baye isi iwe ki don ki supporters jong Messi supporters jong Ronaldo and kiwi pada ki supporters de hakani ka kerti padingin pe manu kita ki panjora ya ka ko bat manu tibade ki supporters jong kini artli somaban bu comments ki jong pi la pi support ya Arsenal lane ya City but manu banjob but manu banyora ya kene ko balada bidang cuma ya ka video ba channel jonga wanum klepat ban share like but kamta me ban subscribe